Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka jingïalang hapdeng ka Shnat Raid Nongwah Mawtamur bad ka Joint Action Committee ka Hima Sohiong kaba la long ha Mawtamur ha ka sngi Saitjaiñ, 21 tarik u Nailur 2019, ka la shim ïa kawei ka rai ba ka Khasi Hills Autonomous District Council ka dei ban weng noh mardor ïa u lyngdoh jong ka Hima Sohiong, u Bashemphang Thabah. Ka daw ka long ba u la leit ban aiti ïa ka Shnat Raid jong ka Hima sha ka Hima Jirang. Ha kane ka jingïalang paidbah, u Bah Sherborlang Lyngdoh Mawlong, MDC jong ka Sohiong Constituency, uba la wan hi da lade sha kane ka jaka ban sngewthuh ïa ka jingshisha, u la ong ba un sa ïakren bad u CEM jong ka KHADC ha kaba ïadei bad ka jingdawa ban weng noh ïa u lyngdoh jong ka Hima Sohiong. Hadien ba u la ïoh ïa ka kot ki sla ban pynshisha ba kane ka Shnat Raid Nongwah Mawtamur ka dang hap hapoh ka Hima Sohiong, na ka liang jong u kum u nongmihkhmat na katei ka hima, u la kynthoh ba ki MDC kiba mynshuwa balei ba ki la ïeh khlem peit ïa kane ka jaka. Ha ka jingkren jong u Reverend B Wahlang, uwei na ki riew rangbah na kane ka shnong Nongwah Mawtamur, u la ong ba ki kpa tymmen jong ki ki la ïathuh ba kane ka jaka ka hap hapoh jong ka Hima Sohiong. Hynrei kane ka la sah tang ha ka jingïathuh khana, namar kim don ki kot ki sla ban pynshisha ïa kata, bad ka jylla Assam na ka por sha ka por ka ju wan ban kam ïa kane ka Raid Nongwah Mawtamur. Hynrei ki paidbah nongshong shnong ki ju ïakhun tyngeh pyrshah ïa kane ka jingleh jong ka jylla Assam da kaba pynpra ïa ki jingtei jong ki nong Assam. Kane ka jingïakhun pyrshah ïa ka jingleh donbor jong ki nong Assam ka dang neh haduh mynta. Na ka liang ka jong nga kum u MDC ba tang katto katne bnai, hor kit hor dak ngin ïatrei bor ban wanrah biang ïa kane ka shnong Nongwah Mawtamur kumba ka long ha ki por ba dep. Mynba u Maieit Japing ba don ha sla pyrthei, nga tip biang biang dei tang ma u, u Ru Shemphang u Ru Shlur bym ju kwah myntoi ïa lade shimet. Bad nga ruh nga jop ïa kane ka election na kajuh ka party kaba u Maieit Japing u don. Haduh kat mynta ka jingïaid lynti ka jong nga shibun nga la ïakynduh, kam dei than tang ki Hima Sohiong. Nga la kren na ka por sha ka por ïa u CEM ba ma ngi ki MDC ba shong hapoh District Council ngi dei ban ai da ka hukum, lane da direction ba uno uno u CEM, uno uno u lyngdoh, uno uno u sirdar u dei ban tip ïa la ka jong ka et ka hima. Ka jingrung jong nga sha kane ka saiñ pyrthei kam dei ban kwah spah, ka pyrthei kan sakhi kat dang mih ki sngi ki por. Na ka liang ka Joint Action bad na ka liang ki nongshong shnong jong ka Nongwah Mawtamur, phi dei ban sngewsuk ban sngewthuh shai ha kitei ki snem mano ba long MDC na Sohiong. Balei kim shim jingkitkhlieh? 14, 15, mano ba long MDC na Sohiong? Dei 17 tarik u April 2015 ïa ka Nongwah Mawtamur la aiti noh sha ka Hima Jirang. Hato u MDC ba dei ban peit ïa khyndew shyiap, ban peit ïa ka et ka hima, um don jingtip? Mano ba leh ïa kane ka kam? Nai kynnoh ïa uwei, nai kynnoh ïa u war. Namar balei? Ngi i ka jinglong lyngdoh Sohiong u shu long tang kum dolung, kum ka TV remote bad kiwei. Mano ba leh ïa kane? Wat ïa ka daw. Kaba ïong kane kaba ïong, kaba lieh kane kaba lieh. Nai ki kuma ko ki Nongwah Mawtamur, don ka jingeh wan sha District Council ba share ngan ïakren ryngkat ryngkat bad MDC jong phi Bah Victor ni. Ba kane ka sien kaba nyngkong ba na ka liang ki khun ki hajar jong ka shnat Nongwah Mawtamur ki ïakynduh bad ki khun ki hajar lane ki nongmihkhmat jong ka Hima Sohiong. Te kane kan dei ka history kaba khraw. Wat la bun ki snem ki la ïaid, hynrei kumba ong mynne ba paw na kren shakhmat, kane ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei Nongbuh Nongthaw. Ba u la plie ka lad ka lynti, ba u la mait thang ïa kine ki nongïalam ban pynwan biang ïa kane ka bynta. Ba sa shisien pat ngi kwah ba kane ka shnat Nongwah Mawtamur kan hap biang ha ka Hima Sohiong. Te ha kane ka sngi Bad ha kane ka khlieh mat mynta ka long shisha kaba sngewsih ban ïathuh sha phi ki khun ki hajar jong ka shnat Nongwah Mawtamur. Wat la hooid na ka liang u Lyngdoh, kumba ngi tip, da ki 30 snem ei ei um shym la wan mih shisha sha kane ka shnong bad sha kane ka shnat hima. Ka long kaei kaei kaba kyndit bad ka long kaei kaei ruh kaba ym ju jah koit ha ka history jong ka jaitbynriew ba kat u Lyngdoh lane kat u Syiem uba long u kpa jong ki khun ki hajar, u khlem wan mih sha ki khun ki hajar bad u khlem wan peit ïa ki jaka puta jong la ka jong ka hima. Hynrei kumba ong, nature favour the brave. Ïa kita ki ri shlur ka mariang, ka ai ka jingïada bad ka pynneh pynsah ruh. Khublei ïa phi ki khun ki hajar jong ka shnat Nonghima Nongwah Mawtamur ba phi la skhem ha la ka jong ka nongrim bad ka jingskhem ka jong phi kan pynim ïa ki hima ki jong ngi bad ka jingskhem ka jong phi kan pynneh pynsah ïa kane ka shnat Hima Nongwah Mawtamur. Phi ki Nongwah Mawtamur, phi dei ki hynmen ki para jong ngi hapoh ka Hima Sohiong hi baroh kawei. Ngi wan shane ban wan khmih wan jngoh ïa phi. Ngi wan shane ban pynshngaiñ ïa phi bad ngi wan shane ban ai mynsiem ïa phi. Katkum ka story ba la ïathuh jong i pastor ha kane ka por ba ha ki por kiba mynshuwa phi la mad shibun ki jingeh. Ka jingeh kaba phi mad ka long ha kane ka sorkar Assam. Ki briew na Assam ki wan ban thung, ki wan ban thung ki dieng, ki wan ban shna ïa ki ïing ki sem. Na ka liang jong phi phim shym la kynran dien, phi ïeng rangbah ban ïaleh ïa kane ka sorkar Assam hi. Kane ka dei ka jingjop bad ka jingshynrang mynsiem ka jong phi. Ki por ki dang ïaid, ki por ki dang ïaid, ha ka 1851 ba ngi tip shai lyngba ka shnat Hima Nongwah Mawtamur ka dei hapoh ka jingpeit jong ka Hima Sohiong hi baroh kawei. Ka dei kawei na ki shnat hima kaba hap hapoh ka Sohiong Lyngdohship. La wan ki Lyngdoh jong ka Hima Sohiong ki la leit ki la wan ter shi ter. Ki don kiba la wan peit wan jngoh ïa phi shane. Ki don kiba shu wan shisien, ki don kiba la wan ar lai sien. Hynrei don ruh kiba la wanrah ïa ki development. Don ruh kiba la leh katto kine ki kam ngi lah ban ong. Te hynrei kaba sngewsih ka thang ka long ba u Lyngdoh uba khatduh, uta u dei ba shemphang thabah, uba long u Lyngdoh jong ka Hima Sohiong haduh kine ki sngi kiba mynta. 30 snem kynthih u la long kum u Lyngdoh jong ka Hima Sohiong, tang iwei i sim um pat wan ïuh ha kane ka shnong ka jong phi. Hato uta u dei se u kpa, hato uta u dei se u kmie jong ngi, hato u dei se uta u nongsynshar jong phi, ki nongsynshar jong kane ka shnong Nongwah Mawtamur. Hynrei nga ong kumne, lada tang shisien ruh um wan ïuh kjat, hynrei kawei pat kaba long ba u nang pat ban die. Phi ban die ïa ka sniang u nongkhaïi u hap ban peit ïa ka sniang ka sngaid ne ka raikhoh. Yn sa die. Hynrei une u Lyngdoh pat u khlem peit ïa phi, phi im phi ïasah kumno, u die la ka die lam som leit kumto. Katkum ka khana ka pateng, ki longkmie, ki longkpa, ki kñi, ki pyrsa jong ngi, ki ïathuh khana ha ngi pateng la pateng ba ka Hima Sohiong ka ïar haduh shapoh Assam ter ter. Ka dei ka shnat Hima Nongwah Mawtamur lei ka dang jan bha ha Sohiong. Phi, hynrei ka Lakhra, ka Nagrabil, ka Ranikhet, ka Kurchuk, kato ruh nang dei lut hapoh ka Hima Sohiong. Ki jingïathuh ki kmie ki kpa jong ngi mynshuwa. Kata ka dei tang ki khana kiba shu ïathuh pateng la pateng. Dei haduh ba ngi la ïohi markhmat ïa ki kot ki sla jong ka Hima Sohiong, ka pyni ïa ngi ba pleng ka khana jong ki longkmie longkpa ka dei kaba shisha. Phi, ka dei kaba shisha. Te hynrei ngi la tip, ngi la ïaid ka por ba kane ka shnat Hima Nongwah Mawtamur ka dang hap hapoh Hima Sohiong lyngba ki kot ki sla. Kynsan kynsan kumba ïa ïuh tdong bseiñ, ngi lap pynban ba une u Lyngdoh Lyngdoh ka Hima Sohiong uba mynta, u Bashemphang Thabah, u la aiti noh ïa kane ka Nongwah Mawtamur sha ka Hima Jirang. Kane kaba pynlyngngoh ïa baroh ki khun ki hajar hapoh ka Hima Sohiong hi baroh kawei. Bad la leh ïa kane tang lai ngut. Tang lai ngut, hato tang lai ngut lah seh mo ban aiti kat ïa phi kiba bun balang sha kawei pat ka hima? Lada phi dei u nongsynshar uba khuid, lada phi dei u nongsynshar uba shai, phi la dei ban lum da ka dorbar hima hi baroh kawei. La dei ban lum da ka dorbar hima baroh kawei hapoh ka Hima Sohiong hi baroh kawei. Ngin ïa shim ban ïa rai ïa kane ka eh ka shon jong ka shnong Nongwah Mawtamur hi baroh kawei. Ka Nongbah Mawtamur ka la shah ñiom, ka la shah kyntur pud ha ka sorkar, ha ki nong Assam. U Lyngdoh jong ngi u shong ha ka shuki sofa hangtei ha Sohiong, um tip ïa kita kiei kiei baroh. Weng noh ïa u Bashemphang. Weng noh ïa